Ki khun samla ka Jowai Diocese ha ka 12 tarik ka sngi U Blei mynta u bnai ki la pynhap pyrda ïa ka lympung ne ka jingïakynduh lang ki khun samla ka Diocese ba la tip kum ka 13 Annual Youth Convention 2020, kaba ki la pynlong ha Holy Cross Umkiang Parish, East Jaintia Hills, ha ryngkat ka phang pdeng Ngi Dei ka Mynta jong U Blei. Ïa kane ka jingïakynduh lang ki khun samla la sdang naduh ka 10 sngi Thohdieng da ki program bapher bapher ba la wan ban shim bynta da ki khun samla na kylleng ki parish jong ka Diocese kum ki delegate. Ki la ïoh shibun ki jinghikai na ki nongkren bapher bapher, ryngkat ruh ka jingïaid rally halor ka phang Pynneh Mariang, kaba ki la buh Save Earth, Save Life, ba la kren da Father Manbha Pakem ba dei Diocesan Director ka Jowai. Ha ka sngi pynkut la sdang da ka jingduwai sdang bad pynbud da ka Mass Bakhuid ha ka por 10 baje mynstep, ba la wan pyntyrwa ïa ka kñia ka khriam da Bishop Victor Lyngdoh jong ka Jowai Diocese, ha ryngkat ka jingsynran lang Diocesan Youth Director ka Jowai, u Father Manbha Pakem, u Diocesan Youth Director ka Shillong Archdiocese, u Father Jemaris Shylla, kiwei kiwei ki lyngdoh sah U Blei babun, ki riewniam sister, ki longkmie longkpa, ki nongshah khot sngewbha bad ki hajar ngut ki khun samla. Haleluya, oh ya, oh ya, haleluya, haleluya. Haleluya, oh, haleluya, haleluya. Haleluya, burom ïa U Trai. Haleluya, oh, burom ïa U Trai. Haleluya, haleluya. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Shong hok bad ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai jong. Te ko hynmen ko para, ko lyngdoh, ko sister baroh, ko samla baroh, ba don hangne. To ha kane ka por ngin ïaroh ïa U Jisu da ki jingrwai ki jong ngi. Ba U Jisu la kyrkhu kyrdoh ïa ngi, U Jisu la don ryngkat bad ngi. Ban laitluid ïa lade, wat lehraiñ ban ïaroh ïa U Jisu, wat lehraiñ ban shad ban kmen ha khmat jong U Jisu. Namar U Jisu u dei u Syiem jong ngi, u dei U Blei jong ngi. U Jisu u im, U Khrist u im. Christ is alive. Te ba U Jisu u don ryngkat bad ngi, we should be alive. Ngi dei ban long ki samla, ngi dei ban long ki Khristan, ki longkmie, ki longkpa, kiba dap da ka jingim ha khmat jong U Blei. Te to ha kane ka por ngin ïaroh shuh shuh ïa U Jisu da ki jingrwai, da ki sur jingtem jong ngi. Ïaroh ïa me Jisu, ïaroh ïa me, ïaroh ïa me Jisu, tang ïa me ïaroh. Ïaroh ïa me Jisu. Ïa me ïaroh. Te pynrit ïa lade haduh katta, ne kloi ban wan sa shisien hapdeng jong ngi ha kane ka duwan. Jisu ba ïeit, ngi mane tang ïa me ban ngi aiti ïa ka jingim ha me ko Trai. Katba ngi dang rwai kane ka jingrwai kaba ong ngi wan hangne ban mane ïa me. To ngin aiti ïa lade ha U Trai Jisu bad naduh ka dohnud ka mynsiem jong ngi ngin mane ïa u. Man ki kyntien kiba ngi kynnoh ïa kane ka jingrwai kaba ngi kynnoh. To kin long ki kyntien kiba ngi da thew, ngi da pyrkhat ban ngin ïoh bynta shisha ban ïakren bad U Trai katba ngi dang dem mane ïa u. Ngi wan hangne ban mane ïa me, ban ud ban nam ïa kyrteng jong me. Isynei ïa ngi ko Trai. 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 Ngi wan hangne. Ngi wan hangne ban mane ïa me. Ban mane ïa me. Ban ud ban nam. Ban ud ban nam ïa kyrteng jong me. Isynei ïa ngi. Isynei ïa ngi ko Trai. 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 A Blei, na kane ka sakramen baphylla, me la buh hapdeng jong ngi ïa ka jingkynmaw ka jingshah shitom jong me. To ïarap ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me, khnang ba ngin ïoh barabor ïa ki soh jong ka jingsiewspah. Me ba ïeit ba synshar junom la junom. Kyrkhu ïa ngi, ko Trai Jisu. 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 Ha ka nohphai sngi la sdang da ka jingkyrkhu ha ka sakramen ba la ïadon ryngkat lang da u Conrad K Sangma uba dei Myntri Rangbah ka jylla kum kongsan, ryngkat ka jingsynran lang u DC ka East Jaintia Hills u F M Dom bad kiwei kiwei. Bad hadien ka jingkyrkhu la pynlong ïa ka Youth Conference ba la shim bynta da ki samla. La don ryngkat lang ruh da u Bah Joel Marbaniang uba dei u Chairman ka Steering Committee jong ka Silver Jubilee Celebration ryngkat ki nongïalam na Shillong. Ka jingïadon lang ka jong ki ka long ruh shi bynta ka jingpynkhreh ïa kane ka jingrakhe kaban sa long ha u snem 2021 ha Shillong. Ha kaba ha kane ka sngi la ïoh ban pyllait ruh ïa ka theme song jong ka Jubilee. Bad la don ruh ka jingsam khusnam ïa ki khun samla bad kiwei kiwei. Samla ba ïeit, ka Jubilee kan long ha u snem 2021. Ngi dang ïa pynkhreh mynta na ka bynta kane ka Jubilee. Samla ba ïeit, kumba u Jubilee Cross, ka diengphna Jubilee ka la pynkhie im ïa ki samla jong ka Nongstoiñ Diocese. Ka la pynkhie im ïa ki samla jong ka Nongstoiñ Diocese mynta 6 bnai. Une u cross un don bad phi ka Jowai Diocese. Ai ba ka diengphna kan long ka lynti jong ki samla, namar khlem ka diengphna ngin ym long ei ei. Take away the cross, we are nobody. Nga kyrpad ïa phi ki samla ba ïeit, ai ba ka jingïaid lynti jong une u Jubilee Cross mynta ha ka diocese jong phi, ha ki parish ki jong phi, ha ki balang shnong ki jong phi, kan wanrah ka jingpynkhie im thymmai biang ïa ki samla jong ka Jowai Diocese. Nga shim kane ka kabu ruh ban pynbna ha phi ba ïa ka jingïaseng ïalap kaba ar ban pynkhreh ïa ka Jubilee kan long hapoh Parish Ummulong, ha ka, oh, Parish Lumshnong. Thank you, brother. Ka dei ka first week jong u May. Ka first week jong u May kan long hapoh Parish Lumshnong. Te ngi khot ngi wer sngewbha ïa baroh, ngi sa wan lang naduh Nongstoiñ, naduh na Shillong, ban ïa wan shane sha Jaintia, ban ïa ainguh lang ïa U Blei na ka bynta kane ka sngi. Ka dohnud jong ngi u jari, ka jingtharai jong ngi jingtip. Ïoh duh wei ïoh dam, te dum na ngo. I mat nin wa ïa peit men, te suk u ïoh. God is good. All the time. All the time. God is good. Good afternoon. Phi tip, mynta ka sngi Thohdieng nga la leit ha ïing jong u Chief Minister ba ïeit jong ngi. Haduh ïing jong u nga leit ban leit tan ïa u ban wan shane. On the last Friday, I went to the house of our dear Chief Minister just to make sure that he has to be here today. And I really am very happy today to welcome you, dear Chief Minister, Honorable Chief Minister, Shri Conrad Sangma. You are a wonderful person. You are a wonderful Chief Minister. We know that you are a Chief Minister. Your time, lot of development has come, lot of challenges has come, lot of difficulties, but you are always solve the problem on time. We admire you, we pray for you. Each time you have in problem and difficulties, Dania used to tell me, "Bishop, pray for our Chief Minister." Surely, we are always with you. So today we are very happy, very proud of you. I hope with your time, Meghalaya will come up in various ways. This is also part of Meghalaya, don't forget that. So we are happy that you have come today. Secondly, I welcome Bah Dok Madok, no? Our DC. See, DC very quiet today, no? So we are welcome, sir. And all others, Father Manpha, other fathers, brothers, sisters. Today we are very happy. Mynta ka sngi dap da ka jingsngewkmen ba khraw. Namar ka dei kaei kaei ka sngi kaba pynkmen ïa ki khun samla. Naduh mynstep mynne mar ïa wan ruh ma nga, ki samla ki ong ngi la kylla jur mynta u snem. Te sngew heh mynsiem. Sngewbang shisha mo. Bad baroh baroh sngew heh mynsiem ba dei. Lehse nga ïoh u dei ba thymmai, te nga ai khublei ïa i ba la trei shitom ban pynkylla jur. Te kane ka sngi kaba kyrpang jong ka balang, ka sngi aïu mynta ka sngi? Sngi baptisma jong U Trai Jisu, the baptism of our Lord today. Jesus was claimed by God the Father, "This is my beloved Son. Listen to him." Une u dei u khun ba ïeit jong nga, shah shkor ïa u. Samla ba ïeit, U Blei u ong ruh ïa ngi baroh, "These are my daughters and sons, my beloved sons and daughters. Listen to them." You also youth, you have received baptism. Ngi ruh ngi la ïoh pynïaid ïa ka baptisma, ngi la long ki khun jong U Blei. Lada ngi dei ki khun jong U Blei, U Blei la kam trai ïa ngi khun ba ïeit jong u. Namar kata samla ba ïeit, ngi dei ban long ki khun ba ïeit jong U Blei. Ngi hap ban ïeit ïa U Blei. Bad ba ar, ba ngin ïeit iwei iwei pat, mynta ka sngi nga ïohi ka jingïeit jong phi. Kito ba la ïoh award, kiba la duwai bha, kiba la shad bha, ngi ai khublei ïa ki, ki sap bapher bapher. Kaba ar, ha kane ka sngi U Trai, U Blei u la map ïa ki pop jong ngi baroh. God forgive all our sins during the baptism of our Lord. Te kata u kwah ban map ïa ngi ruh ki pop ki sang jong ngi. Ym dei tang ban map ïa ngi, u kwah ïa ngi ban long ki atiar jong ka jingmap. Kynmaw ïa kane samla ba ïeit, we have to be instruments of forgiveness one another. Ka jingïeit bad ka jingmap ka ïaid ryngkat ryngkat. Ym don jingïeit khlem jingmap. Ym don jingmap khlem jingïeit. Kine ki ïaid ryngkat ryngkat. Ha kane ka snem jong ki khun samla, Year of the Youth 2020, you have to be always the youth of to love and to forgive. My dear friends, first of all, I would like to thank God Almighty for having guided me and given me this opportunity to be here amongst all of you. I also would like to thank Bishop Victor, who has always been guiding me at different parts of my life and who is the main reason why I am here today, because he went all the way to my residence and invited me, though I had told him that you don't need to come, Bishop. Once you order me, I will automatically come here. So I am very grateful to him for having invited me here today. How many of you have seen this movie called Kung Fu Panda? Have you seen? Yes. It's a very nice movie. It's a cartoon, but I must have seen it at least 20 times. I'm also a kid in some way. So I enjoy cartoons. In Kung Fu Panda, there was a line that just stuck to my head when I heard it for the first time. And the line goes, "Yesterday is a history. Tomorrow is a mystery. But today is a gift. And that is why it is called present." And I think the theme that we have today out here, "We are the now of God." I think today being a gift, the present that we have, we all should be thankful to God for this beautiful gift. And we must ensure that tomorrow will come. Tomorrow is a mystery, as they say. Today is a present. Today is a gift. What will you do as a youth to contribute and to work for God's glory? This is the message for today. And when I saw these young, great people who were here on stage, some of them being awarded today, some of them sang beautiful songs, some of them presented a dance. These are not yours, but these are also gifts from God, who has gifted you with all these talents. It's so wonderful to see what you have been doing to praise the Lord.